Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ha ka por kaba mynta kaba nga ïoh ban ïakren pat bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por nga buh ïa kane ka subject, lada ki kpa ki tlot, ka longïing ka tlot. Lada ki kpa ki tlot, ka longïing ka tlot. Ba nga sngew ba dei ban kren ïa kane ka khubor namar haba nga peit ki sawdong sawkun, haba nga peit ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, nga ïohi ïa kane kawei ba kam long shisha kumta. Bad ngi ïohi ka jingtlot ha kiba bun ki longïing, ki tlot namar ba u kpa u tlot. Te dei hangta nga kwah ban pule kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus lynnong ba 6, kane ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Phi ruh ki kpa, to wat pynbitar ïa la ki khun, hynrei to bsa bjah ïa ki ha ka jinghikai bad ka jingsneng U Trai. Ka Baibl ka ong hangne na ka bynta ki kpa, ka ong, wat pynbitar ïa la ki khun. Balei ba ki khun ki bitar? Ka daw kaba nyngkong ka long ba ki kpa kim don jingkitkhlieh na ka bynta ki khun ki kti. Kaba ar ka long ba ki kpa kiba bun eh ki dei beit kiba buaid, kiba tanglang, kiba ngop ha ka awria, ha ka kamkai jong ka jingim. Ba dei hangta em ba ki khun ki bitar. Ka Baibl ka ong, phi ki kpa, wat pynbitar ïa la jong ki khun ki jong phi. Te dei hangta phi kum ki kpa, nga kwah ban ong ïa phi, phi hap ban kylla kaba mut, phi hap ban aiti ïa lade ha U Trai. Nga tip ka long kaba eh, hynrei lada phi thrang shisha, ka ïing jong phi kan long kaba suk kaba kmen. Ka Baibl ka ong, ka kamram ka jong u kpa ka long beit nyngkong eh bym dei ban pynbitar ïa la ki khun. Te dei hangta bun sien phim ïohi kata, hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ki khun jong phi ki ïam namar ba phi buaid, namar phi tanglang. Ki ïam namar ba phim dei u bariewblei. Ki ïam namar na phi ka mih ka ktien sih, ktien sang, ktien tim, ktien tla. Na phi ka mih ki kam kai, ki kam ki bym ler kam, ki kam shisha kiba pynkthang ïa ki khun ki jong phi. Wat pynbitar, lada phi pynbitar, ka Baibl ka kren ba ka dei ka pop. Te dei hangta ma phi ki kpa, nga kwah ban ong ïa phi, trei shitom. Duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kaba kynja doh, un kyrkhu ïa phi ruh ha kaba kynja mynsiem, khnang ba phin long shisha kita ki kpa kiba don ïa kata ka iktiar, ïa kata ka bor. Phin long shisha kita ki kpa kiba dap da ka jingstad bad da ka jingkmen, kiba dap da ka jingtip, da ka jingshemphang, kiba dap shisha da u Mynsiem jong U Blei. Bad ka Baibl ka kren ïa kata. Ka ong, ki kpa ki dei ban bsa ban bjah ïa la ka jong ki khun ha ka jinghikai bad ha ka jingsneng ka jong U Trai. Ki dei ki kpa pleng ban hikai ïa la ka jong ki khun. Ki dei ki kpa keiñ kiba pyni ka jong ki khun ïa kata ka lynti ba ki dei ban ïaid. Ki dei ki kpa kiban pyni ruh ïa kaei ba ki dei ban leh ha ka jingim ka jong ki. Ki kpa kiba ïalam ïa ki khun sha U Jisu, bad dei ki kpa kiba hikai ïa ka lynti ka jong U Trai. Phi, bun sien ngi khmih lynti ba ki khun kin kylla ba mut ha ïing mane. Bun sien khmih lynti ba ki khun kin kylla ha ka jingïaseng ïalap. Lane kylla kumta shabar na ka ïing, hynrei em. Pleng ka jingkylla kaba mut kam dei ha ïing mane. Ka jingkylla ba mut kam dei ha ka jingïaseng ïalap. Ka jingkylla ba mut ka dei ha ïing. Bad mano ban ai ïa kata ka jingkylla ba mut? Mano ban hikai ïa ki khun sha ka jingkylla kaba mut? U dei u kpa. Ka Baibl ka kren hangne, ka ong, ban bsa ban bjah ïa ki ha ka jinghikai bad ha ka jingsneng U Trai. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, nyngkong eh ki kpa ki dei ban kylla. Ba lada phi phim kylla em, wat khmih lynti ba ki khun jong phi kin kylla. Wat nym kheiñ sting ba ki khun jong phi ki tip sngi ba kin biang, em. Lada phim kylla ki khun jong phi, ñiuma kan ym long kumta, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phi kheiñ sting, u Soitan u lah ban hijack ïa ki, lane u lah ban kidnap ïa ki. U Soitan u lah ban rong noh ïa ki. Lada phi ki kmie ki kpa, khamtam eh u kpa lada um kylla. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kum u kpa, ka Baibl ka ong, Deuteronomy ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6 ter ter ka ong, ba to ai ba kine ki ktien ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi kin ïalong ha ka dohnud jong me. Mut ka hukum ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka dei ban long ha ka dohnud jong me, ka mut ha ka dohnud ka jong u kpa. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ban don ha ka dohnud ka jong u kpa. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ban don ha ka mynsiem jong u kpa. Bad ka ktien ka jong U Blei ka dei ban im ha uta u kpa. Bad haba ka long kumta, haba u don ïa ka ktien, un hikai ïa ki ha la ki khun. Te men kren shaphang jong ki haba me shong ha la ïing, bad haba me ïaid ïa ka lynti, bad haba me thiah ruh, bad haba me khie ruh. Ka Baibl ka hikai hangne ïa u kpa, ïa kaba un hikai ïa ki khun ki jong u ha ka lynti ki jong U Trai. Lada ka dei bad ban kren ïa kata ka ktien ka jong U Trai ha ki khun ki jong u. Lada u shong ha ïing, lane haba u ïaid ha ka lynti, lane haba u thiah, lane haba u khie, hangno hangno, u kpa u dei ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki khun, bad ki khun lyngba u kpa ki dei ban ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Lyngba u kpa ki khun kin phai sha U Jisu. Lyngba u kpa ki khun kin ïoh pdiang ïa ka jingpynim. Lada ki kpa ki tlot, ka ïing kan tlot, ki khun kin tlot. Bad phin khmih lynti kaba kumno lada ki kpa ki tlot? Ka dei beit tang ka longïing kaba tlot, ka imlang sahlang kaba tlot, ka jaitbynriew kaba tlot. Te dei tang nga sngew kane ka por nga khot ïa phi ki longkpa ha kane ka por, lane ïa phi ki samla shynrang, to kylla kaba mut noh shuwa ba phi phin ïa shongkha. Kylla kaba mut, pdiang ïa U Jisu shuwa ba phin ïoh ïa ka briew ha ka jingim ka jong phi. Shuwa ba phin kha ki khun ki kti, pdiang ïa U Jisu. Namar lada phi pdiang ïa U Jisu, phi ïoh ïa ka jingkylla mut, phi ïoh ïa ka ktien, bad kumta phi lah ban tei ïa kane ka ïing ka jong phi. Ka ïing ka jong phi kan ym ïeng ha ka pisa ka jong phi. Ka ïing ka jong phi kan ym ïeng ha kata ka jingstad ka jong phi. Lehse phi don ki degree kiba kumno kumno, ne ka jingpass kiba kumno kumno, ki kyrdan kiba kumno kumno, kata kan ym lah ban pynïeng ïa ka ïing ka jong phi lymda phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, lymda phi don ïa U Jisu. Ka ïing jong phi la tikna beit, namar ka Baibl ka ong, lada u briew um tei ïa ka ïing ha U Jisu Khrist uba long mawsiang, kata ka ïing kan jot noh. Te dei tang lada phi tei da ka bor briew ka jong phi, lada phi pynïeng phi da ka jingstad briew, kata kan kyllon noh. Hynrei lada phi pynïeng bad haba U Trai u pynïeng ïa ka ïing ka jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, kano kano ka eriong kan ym lah ban pynjot ïa ka ïing ka jong phi. Kano kano ka influence na ka pyrthei kan ym lah ban pynjot ïa ka ïing ka jong phi. Kano kano ka bor jong Soitan, kano kano ka bor jong ka jingdum kan ym lah ban pynjot ïa ka ïing ka jong phi. Lada phi la hikai ïa ki khun ki jong phi, haba phi ïaid, haba phi ïeng, haba phi thiah, haba phi peit, phi hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, phi kren bad ïai kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ka ïing ka jong phi em kan long kaba skhem. Te lada u dei ma phi kum u kpa ban cast ïa ka vision, lane ban pyni ïa kata ka jingithuhpaw ki khun ki jong phi, ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Trai, ban hikai, ban sneng ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, nga pule kane ka por na ka Proverb kaba 22, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: To hikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Te dei tang lada phi la hikai ïa ki khun ki jong phi naduh ba ki dang khynnah, ka Baibl ka kren shai hangne, lada phi la hikai ïa ki ïa kata ka lynti ba ki dei ban leit, wat lada u la tymmen ruh un ym kynriah na kata ka jinghikai. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, nga tip u Soitan u pynbun kam palat ïa phi. Phi bun kam ha ki kam ki jong phi, hooid, dei ban kamai, dei ban trei ban ktah, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka priority ka dei ba phin hikai ïa ki khun ki jong phi. Dei ma phi pynithuh ïa U Jisu ka jingim ka jong ki. Dei ma phi kum u kpa, haleluia, ban ai ka por ka jong phi ban ïakren bad ki khun. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat ai ba ka phone, lane wat ai ka TV, wat ai kiei kiei jong ka pyrthei, kan tuh noh ïa kata ka por kaba kordor. Nga tip ha kine ki sngi bun sien la shu lap miet beit tang ha ka mobile, la shu lap miet beit tang ha kata ki entertainment, lane kiei kiei ki bym ler kam, ki bym long kpu ei ei ruh em. Te dei tang kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi kwah ba ka ïing ka jong phi kan long kaba skhem, lada phi kwah ba ki khun jong phi kin long ei ei ka jingim, lada phi kwah ba ki khun jong phi kin long kiba ai jingsuk ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, dei ma phi ban shim khia. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, phi kum u kpa, kylla kaba mut, pdiang ïa U Jisu. Ba kane ka por ngam kren tang ïa u kpa, nga kren ïa phi kum ka kmie ruh, ba ma phi ruh phin pdiang lang ïa U Jisu. Haba u kpa u pdiang, phi ruh pdiang lang. Pdiang lang, wat nym pyneh, pdiang lang. Lada phi kum u kpa bad ka kmie phi don lang kajuh ka mynsiem, ba phi phi ïoh lang ïa U Jisu, ki khun jong phi kin long beit kiba khlaiñ ha U Trai, kin long kiba khlaiñ ha kaba kynja mynsiem, kin long kiba khlaiñ shisha ha kata ka lynti ïaid ka jong ki. Ka pyrthei ka lah ban pynshoi, ka pyrthei ka lah ban khring, ban tan ïa ki, hynrei kin ym lah da lei lei ruh. Ka pyrthei kan ym lah da lei lei ruh ïa ki. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kane dei ka khubor ïa kaba nga kwah ban pynsngew sha phi ha kane ka sngi. Nga sngew pang dohnud ban peit ba ki longïing jong ngi ki tlot haduh katta katta, ba ki longïing jong ngi em, kim don nongrim ha kine ki sngi. Ki khun ki la shu sngewbha bad ka pyrthei, ki khun ki la shu im lyngkar, ki la shu im pathar, ha ka dih, ha ka bam, ha ka shongshit, ha ka leh khleh bieit. Ba kata ka long ka jingkylli ha kane ka por, kita ki khun pat kin seng nongrim kumno ïa la ka jong ki longïing ki jong ki, lada ma phi u kpa phim hikai, lada phi ka kmie phim hikai ïa ki khun ki jong phi, lada ki lyngkar, lada ki ïoh briew sa ma ki, kin tei kumno ïa kata ka longïing ki jong ki? Ka dang long worse, ka nang sniew, ka nang sniew, ka nang sniew palat ha ki sngi kiba nang wan. Te dei hangta, Sngew kane ka por, phi kum ki kmie ki kpa, pynlut ïa ka por ka jong phi, khamtam ma phi u kpa, phai sha U Trai. Ai ba U Jisu un ïoh ïa ka dohnud ka jong phi, ba phi lah ban ai ïa U Jisu kein sha ki khun ki jong phi. Te dei nangta kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por, ba ngeit Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi. Phi im pathar ne im shuh kylla kaba mut noh. Shisha kwah ban ong ïa phi, lada phi la shongkha kylla kaba mut noh, lada phi ba mut ban shongkha ruh, phi ki samla shynrang samla kynthei, kylla kaba mut noh shuwa ba phin tei ka longïing ka jong phi, shuwa ba phin poi sha ka jingshongkha, kylla ba mut noh. Ka por ka dang biang, ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me, me ai na ka khubor kane ka sngi. Trai, ngi tip ba ka longïing ka skhem lada ki kmie ki kpa ki skhem. Ki skhem namar ba ki tei ïa ka ïing ha me U Jisu Khrist, uba long u mawsiang uba skhem. Ba Trai, nga duwai kane ka por mynta, i Bah ko Trai, kane ka por nga tip, nga ïohi hangne ka por ba phi dei u briew shisha uba kwah ban pynïeng ïa ka ïing, hynrei phi lade phi dang tlot, phi dang ngop ha ka dih, phi dang buaid man la ka sngi. Kane ka Soitan ka dang teh, ka dang khum ïa phi. Phi kwah ban lait hynrei phim lait, hynrei nga kren ha kane ka sngi ba phin ïoh ïa ka jingpyllait ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Phi dang im ha ka awria, phi dang im ha ka tanglang, phi dang im ha ka arsap, nga kren ha kane ka sngi ha ka kyrteng U Jisu ba kata baroh kan duh noh na phi. Phi dei u briew jong U Blei, phi dei u shakri jong U Blei, phi dei u nongtei ïa ka ïing ka jong phi, phi dei u nongtei ïa ka hima ka jong U Blei. Kane ka Soitan, kane ka bor bymman kan ym lah shuh ban pynthame ïa phi, ban teh ban khum, phin ym long mraw shuh naduh mynta ka sngi. Nga kren ïa ka jinglaitluid ka jong U Trai. Nga kren ïa ka jinglaitluid ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong phi, ba phin aiti lut naduh mynta ka sngi. Phi ka kmie jong ka ïing ruh phin aiti noh ha kane ka sngi. Wat nym kheiñ sting ïa la jong ka ïing ka jong phi, wat nym kheiñ sting ïa la jong ki khun ki jong phi. Lada ki dang rit mynta, hikai noh, hikai noh ïa ki bad ka por ka dang biang. Hikai noh ïa ki, ai ba kin pdiang ïa U Jisu katba ki dang rit ha ka jingim ka jong ki. Ki dang rit, nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Wat nym ap haduh da la heh, namar da la heh em ka pyrthei ka la ïoh ïa ki. Hynrei naduh dang rit, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, nga da duwai ba U Blei un ai ka jingstad ïa phi kum ki kmie ki kpa, ba phi lah ban aiti lade, ba phi lah ban aiti wat ïa ki khun ruh sha U Trai. Phin sneng, phin kyntu, phin pyni ïa ki khun ki jong phi, phin hikai kumba ka ktien jong U Blei ka hikai. Haleluia, nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kum ka longïing. Ka longïing jong phi kan skhem, ka longïing jong phi kan bha, ka longïing jong phi kan long kaba la kyrkhu kan. Haleluia, naduh mynta ka sngi kiei kiei baroh kin jia long thymmai. Ha ka kyrteng U Jisu U Nongpynim nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi ha. Ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh. Nga ngeit ba kane ka longïing ka jong phi naduh mynta ka sngi kan long ka longïing kaba skhem, kan long ka longïing kaba kmen, kaba dap sha da ka jingsuk, kaba dap sha da U Jisu bad da U Mynsiem Bakhuid. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat. La phi kwah ban ïakynduh ïa ngi, phi lah ban wan naduh sngi ba ar haduh sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ngi don hangne naduh 11 baje. Trai u don ban kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun. Amen.